paidbah, hashwa wow pynkhlie ïa kane ka ticket lucky draw. Te dei wa ïa em lang phi, ïa u ïa sakhi lang phi, ïa u ïoh phi kam jait ka rukom ban khlie, khnang wa phi leh ïa u rah phi kane ka wyrta sha ki lok ki jor ki wym ïoh ïa em lang wa i. Te ïoh phi u ïa pyntip lang katkam i jingïoh yong phi wat katkam ka jingpynkhlie i lane katkam ka jingpynkylla i ïa kane ka lucky draw. Dei bha i mem u kwah i u leh i, i leh. Kwah i katkam ka bha ka nasib ka yong u paidbah unu unu u nongthied. Wa em ka bha ka nasib to u te da ni u ïoh. To paidbah la phi. Dei ïa u pla da kitu ki khynnah ki wa jied da phi lei tu namo. Da ki wa heh namo. Chong ha phi kat ki wa ong phi. First prize. Ong na phi mo kat wa phah phi. Ap da em ki wa propose da wa heh chnong yong ka chnong Sabah. Biang hi. To. Pai. U sdang nyngkong do i u kylla leh da ka first prize. Pai dei wa ïa ïoh lang mo. Pai pai ba am hoi ïa sñiaw pher bi leh si boi tni u ïa bi ki tiket ïa por khliam. Lada jia dei wa to kylla i dei ki wa ïa bi em ki ar tylli. Ïa u kylla biang i dei bi. Mo. To pai katu ïa u kylla ra wa heh chnong ka kti mo u khlieh, u khlieh. Pai u khlieh chwa ïa u. Pai da kylla mo. Ïa u duh ka bi. Kani to ka first prize ka Baleno. Ong da u wa heh chnong ïa ka number ka wa pam. To ka number wa pam 42028. Ka number wa pam wa kylla ïa ka first prize to 42028. To paidbah da sñiaw bi ïa ka number wa pam to ka 42028. Kate to ka first prize yong ka Baleno. Te khublei shibun ïa u wa heh chnong wa da kylla ïa katu ka first prize. Katu ïa u kylla wan i sa ka second prize. To paidbah, dei ïa wan u kylla. Dei wa kynhit phi la phi lei tu mo. Dei ki wa lei ni mo, kat wa ong phi. Lawa. Dei ki security. To pah da phi kat wa ïoh suk phi wan uwi ne ni. Uwi ïa u kylla ïa ka second prize. Wan da ka thai la ni da charang da ki security. Wan da ka thai lo. To pait paidbah, kamwa phi kwah phi i leh kamte hi. Neibhah phi hi wa jied mo. Da pait ki kti leh da rah kong hynrong. Pait mem ye ye leh ïoh. To pait u klah ki ïoh. Pait ki leh da klah ki kat kamwa ïa ka kti. 42111. 4211. Ap ka number kawa pam ïong ka second prize to 421111. Le tylli ki wi. Kate to ka scooty. Katu wan kawa dang sah wan to sa ka third prize. Da to, paidbah, lei tu mo, lei ni mo, kan la ong lang phi. Do ye? Secretary. Secretary ïong chnong mo, secretary ïong seiñ raij mo. To, do secretary ïong ka seiñ raij chnong ïong i. Hei, diloi, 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 leh, leh, to. Pait kat honi an ïoh phah kla ïoh la phrang mo, boi, tu la din ma yat. Boi la phrang an boi. Dok ne. To rah ka kti pait da ïoh i mo, kti mem ye ye le. Pait da ïoh bi dei ta pra dei thu. Pait ïoh khana ïoh number mo. Hei di da change ka number mo. Do so digit ong ki. Number to ïong ka third prize. 6259. 6259. 6259. Ap da sñiaw wi ki number wa pam ka third prize. Ka pisa ko 50,000. 6259. To, da ïoh lang i phi. Da ïoh lang phi ïa kitu ki prize mo, la do ki nyngkong wa ar wa le.